Ka jing pule na gospel bakhoit kat kum Lukas kalanong bakat san ka khot lai du nyau. U Jisu la kren hakane ke parsi. Shu tharai uwei na pi udon shis patli kilang brod bat ujano ka wei te ule ayu. U ino ia ki khandai peu khandai hari kanja bat ulet wat ia kata ka wei pan haban da shem. Onda ushem yaka ulak men hadu kata ulak ba yaka halaka terpeng bat ulak ra yaka shaying nangta ulak khot jela kilok bat ki marjan marpa bat ulak ong ki dokumen bat nga naba ngala shem ya kilang brod jonga kabala ja hakaju karukom nga ong api omdon ka jinkmen ka bakham kraw kabahab neng yau nong pop wakala kabamut bat yaki khandai peu khandai ngut ki badon kam ban kala kabamut ka gospel jong try ka jingero ime Chris